UST member ka KACDC beripet ya kendau ka siap ubak powel stoklet wa pentip bagi doba snong negi raj hima kimla ban aiwa ya jaka jongki sia ketana soka ne sikidu agency kram ka jimen jul ka KACDC ya kani ula jubab halo ka jingkli wal wanra do MDC kelaban mau prem ubak Ricky Sulai hapok ing doba tau an mentaka sengi jongka council na kali ubak powel ong ba council kan siang perkat lu kumno ban sim ni senjam persya igi doba snong neginu girai hima gibere persya ika an katkum kijing peta jong gadis council ka jongki ka jaka ka baki ai nam ta jing mutoy jong pajba andre kila sha ban khang pade hakata rukom tagara ngabu ka jingkli ye em ba khnang ba insim khya ban lesi dondak awareness program ne lesi ban pedip lingba ka jingtho shaki dorbar snong ba kidon kam ban sim khya ban sim jingbit lapo dis council beri da pisem ya ka consent dis council ka lalong lupa kata ka kot ne ka ikhtiar ka ba scam khnang ba pinla ban yada kum kata ka kes ka bang itu ipi mentan kimla shu ban le ei menta kala ban rung hawi tu jaka ki ban sim permission na kata ka department tinga shu ban kerpat hai iem ba sim kya kalor kane aga bade ba jingkeli ka bala wanra da i khat badam gudom ba Ricky Sulai ka jubab kalong emsa kabut kene kalong ka basai bat ka khubor khamtam ikino kitkam snong bakidon kam ban sim ka approval agar dis council dade hakanor ka benta ka bakibut ban ayaka community land tinga ko ban bu ka jingkeli hayem kaladon em kano ka lesi ka jing ujor bakum kine ki jing ai kem chim jing bit laga dis council kena pada buram hakini ki sisnem ba ngila ya don ini kila don sisa ki jing ujor ki balawan nak keleng ya ka jing bombot ini ya ka jing penkeng jong ki dobar snong ki ma ya kan di ka an ke bala thau da council ke jong yi ka lan ak osem ajar huai ha ka ba kila ai dan ni ki la di jaka ke jong ki raj ki community land tham leo jing bet len khmyo NOC na kalian juga council community ne ka department kala asim against kita ki hima ne sigi dorbar ne kat kaba de syakra badam buram nga ka record sini nga khamla ban compile ki ya ki jung ujor de kila don ki jung ujor den re bangila big bahaya kan dikalan ak ke jongi jo sam arjar huai kam sim ladon kan ka kendon mo ni ka kendon kan bu ba kumno ngin le ka dadon ki dar basnong ni dar bahima ki ba ay ki right land shano kam sim ladon kan ka kendon dikai ka bangile nak dang ji kalong bang isu pan jik pensang ni pha ka stina ka department ha ka bede yubat kini ki dar basnong ki ba musim NOC nak dang ji ka council Buram dia kata ka particular case kepada te apa laban si narai la narai ka case mo kan kho sangi cuma ngah suka ban susu ang ni kai ka bangala pe bhai kan ka an le si ki nong thau kan ka an ki perkhat mo habala thau kan ka an ba ki dor basnong ki dor ma ki di banyo ya ka no si ka jingmet nang ni ka council ta ka jing khmet nanti ba ki khit nang sensar ka jong ni kinya trailang bangi ka council abang ni pendek pensak dan ni tengkai ke hendak siap ke jongi bat kumta le sikem sim labu ya kini penalty sedi ke sistem dan dengan ngai i ke benang ya ki por i kumba maka pau hi kumta baki ni ki dorbar rairi ke jongi kim khain ne kim nyokor ya kini ka a ka council ke jongi te ka nalo kata ka bang barki bangyan ai ke awareness ki jing persya ki kini sensar ke jongi ka por kala deiru bangin revisit ingin pai yang ikan ikan singi la ban psu ikan don mo ikila di sistem la don idor basnong ki ba bang fikon ki ba ile persak ni ikan gitu